Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng ki nongshoh doh masi kane ka jylla kiba hapoh ka shatri jong ka Butchers Association of Meghalaya kaba dang seng dang ha u snem 2019 halor ka nongrim ban weng ïa ki jingeh jong ki nongot doh masi kiba la shem jingeh na kawei ka por sha kawei pat. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 1 tarik mynta u Nailur 2020, ki la buh jingkylli ïa ka tnat Animal Husbandry and Veterinary jong ka sorkar Meghalaya ba kumno la ai challan kumjuh ïa ka fitness bad transportation certificate ïa ki nongkhaïi masi sha Kuliang, Umkiar bad kiwei kiwei ki shnong kiba don ha khappud, katba ka jingshisha ïa kine ki masi la challan tuh sha ri Bangladesh. Ka jingjur ka jingkhaïi tuh ïa ki masi sha Bangladesh ka wanrah ruh ïa ka jingkiew ka dor bai masi kaba la buh jingeh pat ïa ki nongot doh ha kane ka jylla ban die ïa ka doh masi. Ki nongïalam jong kane ka seng ki la ong ba ka jingai challan khlem jingkheiñ ïa ki nongkhaïi masi, khamtam sha kito kiba khaïi sha ki thaiñ Ri-lum Jaiñtia, ka long lehnohei namar ka dei ka thaiñ kaba duna kiba bam doh masi bad ïa ki masi ba tam la shu challan tuh ei beit sha ka ri Bangladesh. Kum ka association ngi don ka thong ha kaban ïakhun pyrshah ïa ki jingeh ba ki nongot doh masi ki mad ha kane ka jylla, khamtam ha kane ka Bri Hynñiewtrep. Te kaba nyngkong eh ka thong ka long halor ka nongrim ban kyntiew shuh ïa ka ïoh ka kot jong kine ki nongot doh masi. Namar na ka por sha ka por ngi la ïohi ba katno mih wei ki sngi kine ki nongdie doh masi ki la nang jar ngai, khamtam ha Ïewduh ngin da leit hapoh ïew ngi ïohi ba katno mih wei ki sngi ka dukan doh masi ka nang thylli. Hynrei mynshuwa, por mynshuwa ka dukan die doh masi ka dei kawei ka jaka die doh ha Ïewduh kaba long ruh kum ka jaka shong shngaiñ ha ka por ba u ri u ra hapoh ïew. Hynrei mynta pat ngi ïohi ba ka dukan doh masi ha ïew ka la thylli lut. Te don tang katto katne kiba die kane ka doh masi. Te ngi kum ka association mynta ngi ïit ïa ki lad ki lynti ha kaba dei ba kane ka jingeh jong kine ki nongot doh masi. Namar ba phi long mynta naduh ba jia kane ki jingeh kiba mih na ka por sha ka por, ngi ïit ïa ki lad ki lynti kaei ka daw ba pynlong kine ki nongot doh masi ba kin duh mynsiem ne kin duh lad ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ïa ka kam ba ki trei. Te ha kaba nyngkong eh por ba ngi leit shaneng sharum ban kylli ki para nongot doh masi, ngi lap ba kawei eh ka dei kaba kongsan eh ka dei ka jingkhaïi hi ïa ki masi sha Bangladesh. Te haba ngi ïit ïa kita ka daw tynrai ka dei hi kata ka nongrim ba kane ka jingkhaïi ki masi sha Bangla ka la long shaba palat. Na ka por sha ka por bun hi ruh na ki seng bhalang, bun ruh na ki nongshong shnong ki la ud ïa kane khamtam haba dei bad ka jingchallan be-aiñ ïa ki masi sha Bangladesh. Te ngi kum na ka association ruh mynta ngi ïeng ha ka nongrim ba ngin peit pyrman ïa kine ki kam ha kaba dei bad kane ka jingchallan masi sha Bangladesh. Namar ba phi bun sien hi ngi ïohi ba kine ki masi ki ïaid khlem kano kano ka, phi ka long kumna ka liang mo ka veterinary department ruh. Mynta ngi ïohi ba ki issue challan ruh ki la shu issue ngam tip ha kano rukom. Ha por ba ngi thied masi na Khanapara ngi ïohi ba ki issue challan destination ka long sha Kuliang, sha Umkiang mo, haduh sha kiwei kiwei border ruh. Te ngam tip, nga kwah buh kane ka jingkylli ha khmat ka veterinary ba kane ka fitness lane ka transportation ka certificate kaba ki issue ka dei halor kano ka nongrim, ka dei na ka bynta ki nongot doh ne ka dei na ka bynta ban ïoh lad kine ki briew ban challan be-aiñ sha Bangladesh. Kata ka jingkylli ba kongsan ma nga ba nga kwah ban buh ha khmat lyngba kane ka social media ne ïa ka veterinary department. Namar ba haduh mynta hi ngi na ka liang ka association ngi la pyrshang katto katne kumno ban pynsangeh ïa kane ka jingchallan masi sha Bangla. Hynrei na ka liang bun ki seng bhalang bad kumne kumtai ki paralok ba don, ngi la pyrshang na kawei ka por sha kawei ka por ba ka la shem jingeh bha ïa ngi mynta baroh shi katta. Hynrei mynta lyngba kane ka association, ka Butcher Association of Meghalaya, ngi mynta ngin ïeng ka nongrim ba ngin kumno ba ngin pynïaid ïa kane ka kam khnang ba kane ka kam challan be-aiñ sha Bangladesh ka dei ban sangeh noh. Namar ba haba ngi peit ïa kane ka jingchallan masi sha Bangladesh ka la long kaba shaba palat haduh ba ngi kum ki nongot doh, die doh masi hapoh Meghalaya hangne ka Bri Hynñiewtrep, ngi mynta ngim ïoh shuh tang ban thied masi ruh. Namar ka dor masi kaba ki die thied hapoh ïew ka la long ki ai beit ïa ka dor kaba khaïi sha Bangla. Te ka shem jingeh bha ïa ngi ban mo ban die ka doh masi ha ka dor kaba ki die ki masi sha Bangla. Namar ba ngi hangne ka dor ka dang duna, katba sha Bangladesh pat ka dor ka heh bha ka dor doh masi. Ta ka daw long ngi na ka liang ki nongdie doh hangne ngi shem jingeh bha ban thied ïa ka ma. Ban pynkiew dor ruh ym long, tang shu pynkiew dor la ud ki paidbah. Bad ka sorkar la shim khia ba balei pynkiew ïa ta ka dor doh. Hynrei na ka liang sorkar pat kim shym pyrkhat pat halor ka jingeh jong ngi ki nongkhaïi pat, o ki nongdie doh masi pat, ba kumno ba ngin thied ïa ka dor ha ka dor kumba ngi die ïa ka doh masi. Te hynrei mynta pat ka shu long noh ba ka dor doh masi, ka dor masi ngi thied hapoh Khanapara ka la long shaba palat. Te nga kyrpad ïa ka tnat veterinary ba kan sngewbha ban shim khia lem ïa kane ka nongrim. Namar ba na ka liang ka veterinary haduh mynta ngi dawa ba dei ban issue challan thik na ka bynta ban ot doh ha kane ka jylla. Ym dei ban issue challan namar ba katkum ka jingleit jong ngi na ka liang association ngi la leit sha ki lain Kuliang, sha Umkiang, wat sha Demthring, wat sha ki lain Ladrymbai, sha kine kitai ruh ngi lap ba bun hi kito kiba die doh shato ki dei beit ki briew kiba dang thied beit tang ka masi local. Namar shatei ka area ki dang bun ma ki briew kiba long ki bym pat bam, namar ba ka dei na ka niam ruh shatei namar ki dang bud ka niam trai. Te ka jingbam doh masi shatei ka duna bha. Te ka jingdemand ïa ka doh ban ong ban challan shatei ban rah sha Kuliang sha Umkiang kam pat da dei than haduh katne katne spah trok ha ka shi sngi ban rah shatei. Hynrei ka jingbun eh nongot doh ka dei eh hangne hapoh Shillong. Te hynrei kaba sngewlyngngoh pat long kaba bun ka masi ka leit sha kitei ki thaiñ. Te ba ngi ïit ïa kine, ngi ïit ïa ki, ngi leit ïakynduh ïa ki briew ba die doh shatei. Hynrei ngi shem ba kane ka masi ba ong ba leit ki spah kali shatei kam dei shuh tang na ka bynta ban ot doh ne ban die doh. Ka dei beit ban challan sha Bangladesh. Te kum na ka association ngi dawa ïa ka veterinary ba kin sngewbha ba kin ym issue shuh ïa ka challan kaba dei sha ki lain Umkiang, sha ki lain Kuliang, bad ruh sha kiwei kiwei ki jaka kiba khap border bad ka Bangladesh. Namar kane ka buh jingeh pat ïa ngi ki nongot doh ba ngin kyntiew ïa ka ïoh kot ha kane ka jylla jong ngi. Kata ka dei kaba kongsan tam ha kane ka jingdawa jong ngi. Kaba ar pat ngi kyrpad ruh ïa ka district administration bapher bapher khamtam ïa ka Ri Bhoi, namar ba mynta ka la don lypa ar tylli ka ïew kaba na ka liang ka veterinary department ka la buh ïa ki checkpoint na ka bynta ban check ïa ki masi ban long kiba la biang ban ot doh ha kane ka jylla. Te ngi kyrpad ruh ba kin sngewbha ban plie noh ïa kine ar tylli ki ïew, kawei ha Jirang kaba don ha Smuthang kaba la ïoh ïa ka checkpoint na ka liang ka veterinary department ba kin issue certificate, bad kawei pat Khanapara ha Baridrua. Te ngi kyrpad ïa ka tnat district administration ba kin plie noh ïa kine ar tylli ki ïew, khnang ba ngi kum ki nongdie doh ngin nang ïoh shuh ka lad ban thied ïa ki masi na kine ki ar tylli ki ïew. Ka jingeh hi ka dei kawei ka long ba ka la ïaid palat sha Bangla ki ma. Long ngi kwah ba ka sorkar kan pyrkhat lem na ka bynta jong ngi. Namar ba kumba phi hi ba ngin pynkiew, kumba ong iwei i nongot doh ruh ba ngin pynkiew ïa ka doh ruh ki paidbah ba kin ud, ki ud namar ba ki ruh mo. Te lada ngim pynkiew ruh ma ngi ngim lah ban pynmih shuh. Ngim lah ban pynmih ïa ka dor. Te khnang ba long ba ngin ïa beit lang ma ngi te nga kwah ma na ka liang jong ka sorkar ba sngewbha kan shim khia lem ïa kane ka kam jong ngi namar kumba ngi long hi ngi la trei ngi la im na kane ka kam. Te ba ngi leit wad ruh da kiwei ki kam ngim nang shuh, ngi la mlien ha kine ki kam te mo. Ka lain jong ngi naduh wat Pynursla shatei sharum ka border Bangladesh ki bun nangtu naduh napoh Muktapur, Dawki, Pardiwa, Langkhat, shaduh shapoh Nongjri ki dei ki briew kwah shuh. Te ngi i shisha ba lyngba kane ka jingïaid jong kine ki masi kaba man ka miet ki ïaid. Wat kaba lyngngoh ka long ba kumno kine ki masi ki mih naei namar shatei ym don nongri masi uwei ruh. Nga ki dei ki nongrep suda, ngi rep kwai, ngi rep tympew. Hynrei ba ngi peit ïa ki bri jong ngi pat shatei ngi i ba kane ka dak ïaid masi kaba la i ma kaba la i shyrkhei. Namar ki bri ki basa jong ngi baroh shatei ki la duh ki la jar lut. U dieng kwai khamtam ki dieng kwai kiba ngi thung kiba dang rit rit. Kito baroh ki kyllon ki ïap namar ba ki ïaid ki masi da ki bun tylli namar masi shisien u ïaid. Katba u nang ïaid man ka sngi ka mut ka surok ka duh. Wat ka surok kaba bha ruh ka kylla wah teng teng ha kine ki por lyiur. Namar ba ka jingbun jong ki masi ba ïaid. Te kane ka wanrah ïa ka jingwan jong ka um, la ka por slap ka ngam sha ki bri, ka ngam sha ki jaka ki dieng kwai, ka rah ïa ka khyndew ki dieng kwai. Te bun kine ki dieng kwai ki ki sohkhwai ki jingthung jong ngi ki ïap lut, ki kyllon. Ngi ruh ngi kyrpad ngi na ka liang jong ngi kum ki nongtrai bri, ki trai khyndew, ki trai, kiba dang shet ha ka lain war jong ngi baroh, ba ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan peit, ba kan leh ei ei halor kane namar ba ka jingim jong ngi na shisha war ka dei na u khwai, Mount Tamphu. Te lada kine, lada tang na ka liang, lada tang na ka, ngan ong lada tang na ka liang ka, na ka jingïaid jong kine ka wanrah ïa kane ka jingduh kaba shyrkhei bha ïa ki briew kiba im na une u jingthung.